Kibor penyat kayuki. Hakani kapor kila pentip ba uwei urang ba arpo prasnem ubala penyap yala ka jong ka kurim bat mait Lyngkhot lengkai yaki dikhot met jongka. Ula jule donbor ba thombor yaki wei ru ki kenthei ki ba udon ka jingedai ha kisnem 8,000 khat lai khat reu bat khat nyau. Kumta loong ba kani kam long shu kasin ka baningkong ya u ban le ya kum kate ka jaj kam runar bat ban thombor ya laki jong ki bait bathon onda ulange bat kwa ban jengai no naki hakate ke jingja loong ba utei urang ba ula penyap ban mai penmi hadu aspa teli ki Lyngkhot ya ka met jong kate ka kurim jong u bat da ka ba da ka jingrap jong uparlok ba ujuya jan bat ujulet ban bret ya kite ki Lyngkhot met baro sha kawe kawa. Katkum balayo jing ujor ha usnem 8,000 khat lai utei ubreu ula la itho kum u Nicholas Medson. Ula don ka jing yakan at teng bat kate ka breu ka badon ka jingedai bat u ha utei usnem. Kumjuru ha u 8,000 khat reu ula don ka jing yathut sabat ka wei pat ka breu ka ba udang don ka jingedai thamai ba kite kisnem ki babot. La ong ba ha ka santarik uyayong u Nicholas Medson ula pla ha halor ka jing penyap jong u yala ka kurim ka ba ju itho kum ka holy brimli arpo hnrusnem karta bat kani kalaja ha ulever jong usnem 8,000 arpulai. La ong ba utei urang ba udang pla ya kate ka jingle kam sneu jong u hadu shisnem tam Hadien ba uladep penyap klep ya kate ka kurim jong u. Nalor kata haba ki pulit ki tokit ya u kila keren thamula penban ya ki pulit da ka ba ong yo lekse kari hapo krum jing thea. Kumta ka ying bishar ha kani ka porkat ba kampat la ban shem ya karai ba khaddo habayadei bat ka jaj jing penshitam ban pengat ya u kala IT ya u hakakti ki pulit ba undang hab ban syong bet shua hapo patok tat hadu bandayo ya karai ka ba khaddo na ka ying bishar.